Sa shisien ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nyngkong nga ainguh ïa U Blei ba u la pynïoh ïa kane ka lad ha kaba ngin ïoh ban ïakren ïa ka ktien ka jong u ha kane ka por. Te ka ktien kaba ngin ïakren ha kane ka por ka dei ka thma pyrshah ïa ka jingdum. Ka thma pyrshah ïa ka jingdum. Te ha ka jingim jong ngi ki briew, ha man la pa uwei pa uwei u bangeit, ha kaba kynja mynsiem ka don ka thma man la ka sngi. To, ïano ngin ïaleh thma? Ka jingïaleh thma jong ngi ka dei ïa ki bor jingdum. To ngin ïa peit na ka kitab u Joel, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 90, kaba ong kumne: To pynbna ïa kane hapdeng ki jaitbynriew, to khreh ïa ka thma, to pynkhih ïa ki rangbah bakhlaiñ. Ai ki riew ïapom baroh ba kin ïa wan hajan, to kin ïa kiew. To shoh ïa la ki phar ban long ki waitlam, bad ïa ki waitkhmut ban long ki sum. Ai ba u batlot un ong, nga khlaiñ. Te, to, ïohsngew ïa kane ka ktien kaba u Joel u la pynbna ïa kata ban khot noh ïa kita ki rangbah ban ïeng ban ïaleh ïa kata ka thma. To. Te u ong to shoh ïa la ki phar ban long ki waitlam. Kane ka dei ka jingmut ba, ka mut, ban pynkhreh ïa kita ki tiar te, ban pynkhreh ïa kita ki tiar ban ïaleh thma. Ban pynkhreh ïa ka waitlam. Dang ha kito ki por men barim pat don kita ki suloi ki kum kine ki tiar ki juk kiba mynta mo. Namar shuwa ka dei ka waitlam ka tiar ban ïaleh thma. Na kata ka daw ba to shoh ïa la ki phar ban long ka waitlam. Kaba mut ba na ka phar, to, kata ka phar ïoh lehse don na pdeng jong phi, phim ithuh ïa kata ka phar. Ka phar ka dei kaba ki sah ha ka lyngkor ban lur jinglur ïa ka lyngkha. Ïa kata ki khot ka phar, ka mut sei noh ïa ka na kato ka kor, na kato ka lyngkor kaba lur jinglur. Shoh ban pynkylla noh ïa ka sha ki waitlam. Namar ba nang la kito ki por men barim kane ka nar ka dang duna. Te dei ban ïashim kumta nangta nangta ban ïashna tiar ban ïaleh thma. Kaba mut ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingmut jong kane ka ktien kaba mut phi hap ban pynkylla na ka phar sha ka waitlam. Ka mut phi hap ban kylla noh na katai ka barim, na ka jinglong ka barim sha ka jinglong jingim kaba thymmai, na ka jinglong pyrthei sha ka jinglong riewblei. Ïoh lehse phi im ha ka jingim riew pyrthei, phi sngewtynnat ïa ki kot pyrthei, phi sngewtynnat ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, bad phim sngewtynnat ïa kiei kiei ki jong U Blei. Phim sngewtynnat ban pule ïa ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei. Kumta kane ka ktien ka la ong, to shoh ïa la ki phar ban long ki waitlam. To pynkylla noh ïa lade na kata ka jinglong jingim riew pyrthei sha ka jinglong jingim riewblei. Na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12, ba ka ong ba ka waitlam ka ktien U Blei ka long ka waitlam kaba nep arliang syrti. Te kaei kata ka thma kaba ngin ïaleh? Ïa, kata ka thma kaba ngin hap ïaleh ka dei ïa ki, dei kine ki lai tylli. Nyngkong ka jingartatien, kaba ar ka jingsheptieng, kaba lai ka jingkhuslai. Ïa kita ngi hap ban ïeng ban ïaleh, phin jop ïa kita, phi dei ban biang ka atiar. Phi dei ban don kata ka jaka ïeng jong phi haba phin ïaleh ïa kata. Phin ïeng ha kaei? Phi dei ban ïeng ha ka ktien ka jong U Blei da ka jingngeit. Na kata ka daw ngi hap ban donkam ïa kata ka waitlam ba ka ktien U Blei ka dei kata ka waitlam. Ngi dei ban pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Bad ngi dei ban duwai man la ka sngi. Ka jingïaleh jong ngi ka dei da kaba ngi duwai. Ha ka por kaba ngi duwai, kata ka bor jingdum ka khynñiuh ka sheptieng. Kumta ngi donkam ban ïaleh ban duwai. Haba ngi duwai ka don ka bor kaba trei ïa ka bor jingdum, ka bor jingdum kam ïoh ïa kata ka shongsuk ka jot ka pra. Te kumno phi sngew ïa lade? Phim sngew thait ne em ban duwai? Phi sngew jaituh ne em ban duwai? Lada phi shem ba ka long kumta, ngeit ka long kumta. Phi hap ban ïaleh pyrshah ïa kata ka, da phi sngew haba phi mut ban duwai, phi sngew ba ka don kata ka jingjaituh, kata ka jingtlot jingswai, phim sngew lah ban duwai. Phi tip balei ba ka jia kumta? Namar ba u Soitan u sheptieng ïa ka jingduwai. Kumta u wad ïa ka lad, wad ïa ka lad kumno ban leh ba khnang ba phin ym duwai. Haba ka bor jingdum ka ïohi ïa phi ba phi duwai, kumta ka don ka jingsheptieng. Te ynda ka la don ka jingsheptieng, ka la ïa, ka bor jingdum ka la ïa pyrkhat, ka la ïa pynlong meeting, ka la ïa pyrkhat na ka bynta jong phi uba duwai ba kumno yn leh ïa phi khnang ba phin ym duwai. Namar ba lada phi duwai, ka hima jingdum kam shngaiñ shuh. Kumta ka wad ïa ka lad ba ban kumno ba phin ym duwai. Kumta ka sheptieng bha ïa ki briew, ïoh ki briew ki phai sha U Blei ki duwai, ïoh ba ka hima jong ki ka jot. Kumta phi ïohi ba ki briew hangne ha pyrthei kumba ki biang, kumba ki suk, wat lada kim pat aiti sha U Blei ruh. Hynrei kane ka hima jingdum ka sheptieng ïa ki briew, ïoh ba ki duwai, kumta ka ïaleh ban adjust ïa kata ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei, ba ban pynjynjar than ïa ki briew ruh ym long, ban pynsniew than ïa ki briew ruh ym long. Na kata ka daw hap ban balance ïa kata ka jingjynjar jingsuk jong ki briew, khnang ba ki briew kin ym duwai, khnang ba kan ym shah ktah kata ka hima jingdum. Te na kata ka daw u Soitan u wad ïa ki lad ban pynbyrngia ïa ki briew, ban kynoi ïa ki briew ba kin sngew biang, ba kin sngew ba lada ka jingim ka long kumne ruh, ka mut ka shngaiñ de, ki sngew shngaiñ ki briew. Kumta u ïaleh da kata ka buit khnang ba ki briew kin ym duwai, namar ba u sheptieng eh ïa ka jingduwai. Te lada don na pdeng jong phi kiba duwai, hynrei phi ïohi pat ba kim don kita ki soh, haba phi duwai, phim ïohi jubab, phim ïohi ei ei, phi sngew ba ka pyntlot ïa phi, ka pynartatien ïa phi, ka pynaïu ïa phi. Phi sngew duh bor. Te nga ong kumne ba lada don na pdeng jong phi kiba duwai kiba long kumta, te phi dei ban check shuwa ïa lade, ïoh lehse ba kita ki atiar jong phi kim pat biang. Phi lah ban don ka waitlam, phi lah ban don ka jingdakhlieh. Ïoh lehse ka stieh ka jingngeit kam don, ïoh lehse kata ka jingda shadem ka hok phim don. Sa kawei ruh ïoh lehse uta u syngkai jong ka jingshisha ruh um don. Ïoh lehse kita ki juti ka jingla kloi ka gospel ruh kim don. Te ka mut ba ong ba nyngkong uwei pa uwei haba u ïeng ban duwai, u dei ban tip shuwa ba u la don ne em ïa kata ka hok. U la don ne em ïa kata ka hok. Lada um pat ïoh ïa kata ka hok ka jong u Jisu kaba da ka jingaiei, ka mut um pat long u khun U Blei, um pat ïohsngew ïa u, U Blei um pat ïohsngew ïa u. Na kata ka daw phim ïohi jubab. Te kaba nyngkong hi phi dei ban pynbiang ïa kita ki atiar. Bad sa kawei ruh kata syngkai, panpoh ïa u syngkai ma, panpoh ïa lade da ka jingshisha. Kata ka jingduwai jong phi ïoh lehse ba kam dei ka jingthmu kaba bieit. Kam dei kata ka jingthmu jong ka dohnud jong phi kaba bieit bad kaba shisha. Ïoh lehse phi duwai tang na ka bynta ba phi khmih lynti ban ïoh tang ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ba khmih lynti tang ba phin riewspah ha kane ka pyrthei. Phi khmih lynti tang ba U Blei un pyndon burom ïa phi, ba phin ïoh burom, ba phin paw nam, ba phin aïu. Lada kumta ka mut kata ka jingpanpoh jong phi kam pat dei ka jingshisha. Kumta ngi dei ban pynbeit ïa kata. Tang kata te ngan pynkut noh, ka U Blei kyrkhu ïa phi, to ngin ïa pynlong ïa ka jingduwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng ka jong me, A Blei jong ngi Trai Jisu, kane ka por jong kane ka sngi, A Blei, kynrad ngi duwai sha me ko Pa na ka bynta kane ka ktien, ngi ainguh ïa me. Ba me la ai ïa ngi ko Pa Trai Kynrad ïa kane ka ktien kaba hikai ïa ngi ban duwai ko Trai Kynrad A Blei. Trai, duwai ko Pa Blei Kynrad na ka bynta kine kiba peit, kiba sngap, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai. Ai ïa ki u Mynsiem u jong me A Blei Kynrad ban pynshait bor ïa ki ba ki lah ban duwai bad ban hikai ïa ki shaphang ka bor jong ka jingduwai ko Pa. Sngew Trai ka jingduwai jong nga A Blei Kynrad, ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen.